Ningkong nga aingo U Blei namar kaneka lat mga yo ban ai jing hikai halor kaneka phang kumno bania sellok ya kibayo Ribaibal lingba kaneka YouTube channel jangka Balang Presbyterian Mawroh. Hagini kitayo kibala dep nilayo sngow na pastor lynnlar ya ka jing hikai syapang ka Ribaibal kat kom ka ktien ka jang U Blei batru ya ka history jang ka Ribaibal ha ka ribilat bat Amerika ha Wales bat khantam hari khasi jantia ha kane ka janmit pat ngan ai ya ka jing hikai kumno ban yarap ya ki bayo Ribaibal lengba ka JINGIASYLLOK lengba ka jingduai bat hoot lengba ka jingle persya ya ki bor BYMMAN bon api ki bla khamsan penken mau bham ya ka Ribaibal hajar henriu kumno bakalas dang na ka revival centenary hamairang bat nang to kala por bat priang keleng kari khasi jantia nio iru ya ka jingtrei borba MYNSIEM hakaba shibon kala yo Ribaibal khamtam ki hep ki barit bat ki samla ha kitu ki snam ngilong ki nong Hikai haka Thomas Jones School of Mission hanong Saulia bat ngilai i markhamat ya ka jingtrei ba phla ka jong U Blei ha ki thain sora bat keleng hari khasi jantia jongim ngila yo alat banyak selok yak be yo Ribaibal haki jaka pulie haki school haki college haki yeng mani bat haki yeng kisem jong ki Parabangeit ha ka to snam hajar henriu ngila yo ru ban ai jingpynbeit bat jing Hikai kumno banyak selok Ribaibal hashibon teli ki balang keleng kari khasi jantia bat kerukam counseling ka banganwan ra hakane kapor namar kata kamlong tang naki ki bangila yo lum naki khot ki bawan na resep ngi hende ka jing Hikai kalong khamtam ke bangi yo lum na ka jing syam bashimet ka jongi hak Ribaibal hajar henriu na ka benta shibon na phi ki bla yo ya ka Ribaibal kane kan long kum ka jing pun kan mau ya phi na ka benta jong phi ki bang kham samla kane kalong ka jing Hikai bat ka jingpynbeit kumno banyak selok ya Kito ki badon hapdeng ke jing syam MYNSIEM bat na ka benta jengi yang baro nga ngait scam bat nga duairu bangin kam sngo tho shu ya ka jing trei ka jong MYNSIEM ba khot bat kum jo ru ya ka jing le persya jong MYNSIEM BYMMAN hare shwabi ne ya chaprang ngene duai U Blei bu pa jengi bahabeneng ni aingu me ko try na marka ne ka por ka koridor ka ba me ai ngi ki khon ge jong me bangila ban penlong ye ka Bible study link ba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh bangi kerpat ko kenrat ba mendor kat bat ngi hakane ka por ba ka jing Hikai ka bangan ai ne ka por kanom long tan ka bor ba ka jing start brio ko jong am hande kan long ka jing elam ko jong MYNSIEM ba kho jong me ni aingu me ko try na marka jing wan ka Ribaibal hang ne ri khasi jantia jongi bat ngi mla ban klet ken ko try ya ka jing le phla ko jong MYNSIEM mu jong me bat ngi duai ken ko try ba hakane ka poru bakat bangin ang ai ken ka jing Hikai ken ko try ngi yo mat ka bor ko jong me bat ngi yo i ka jingkala haki yeng ki sem ki jongi haka balang bat haka emlang salang bat ngi duai ko try ba anda dai ka to ka por bangin wan kiu pat sa shisen shaka yeng ka bakhoi ka bakentang ko jong me ngi yo mat pat sa shisen ka ding ka jong ka Ribaibal hang ni haka balang ka jongi bara ka emlang salang baro ka wai try jisu ngi wan man chup IT lot iki baro haki kti ki jong me bat ine ka por baro kan ko try yalam me bat ka eke begin yo ka jing Hikai ne kan long shisha ka bor MYNSIEM ngi shim ka buram chale de ko try na ka kertang jong jisu ngi duai amen ningkong ngi don kam mat sngo tho bahaba khi Ribaibal bunsien kadang ka jingtrei jong artli ki MYNSIEM kawai kadai ka jingtrei ka jong MYNSIEM ba khot bat kawai pat kadai ka jingtrei MYNSIEM BYMMAN kumta ka jing Hikai hakane ka janmit kan lang haki artli ki benta ki bayo jing kendo no MYNSIEM ba khot bat Kito ki ba syate ha MYNSIEM BYMMAN ka benta ka baningkong ki mat ya selok ya ki bayo jing kendo na MYNSIEM bakhot kabaningkong lada don Kito ki bayo Ribaibal ki don hapadeng ka jing yam bat ka jing ki MYNSIEM kum ki nong selok
ngidon kam ban ai ka jing hikai haki bakila ban yo ya ka jing suk tang lada ki IT la de ha ujisu ko butrai bodung nong pen em jongki nang ta ngide ban yalam yaki ha kata ka sena spray lane ka jing duai unong pop ka baken thop ya ka jing kala bamut ka jing nget hau trai bolong unong pen em ujongki bat ka jing sakhi ya ka kerteng ka jong ujisu bat kum kinong ya selok ngide ban yalam yaki ban pendem ha ka jing duai ban ong trai jisu mat yaki pop ki jonga bat nadu ka ne ka khalep mat nga kular bangan bot ya mem wan ha ka doknot ka jonga bat ai nga ka MYNSIEM bangan nget ha mem bat nang ta bangan sapriang pen sapriang ya ka kerteng ka jong ma syaki wai pat ka baar pat lada kim pat light hi na ka jing ya le ha ka jelong MYNSIEM ka jong ki ngide ban keli yaki lada kidang sanot yano reyano lane yaki bahayeng bahasam jong ki bat lada long ka bala ngide ban khot yaki bahayeng asam ban ya selak bat ki bat ban duai ro na ka benta jong ki ya kani ngi syam ha ka o bangidang trei hang the hanong saulia ha ka don ka jingki ka bajur jong MYNSIEM bat bon na gini ki kena ki yo mat ya ka jingtrei ka jong MYNSIEM bakhot iway na kita ila ikena ibayo Ribaibal ha ka ba ila i don ha padang ka jingyam bat ka jingyale bat kat bay dang duai hang ta ha ka jingyu i MYNSIEM ka jong i ang mga saanot na mata ipa jonga nga saanot mata ki himen ki jonga nar ki don apa ka jing syate jong ka jing di buai bat kunta lawan khot yang bedi pastor hak to kopor bangin lech ka yeng ka jong ki banya duai bat banya selok na ka benta ka yeng ita iparai bayo Ribaibal idang don hakawai ka kamera kat bay nang yam kat bay nang yasad na ka benta ka jong ka yeng kini ki himen chendrang hakawai ka kamera ukpa hakawai ka kamera ki yo ya ka jing kenduk MYNSIEM bat ka don ka jingele ka bakrau ka bat ka bajur ha ka janmit bat kum ki syakri ki jong utrai ngila duai bat ngila pan bon Blei bat ki layo light na kata ka jing syate syakom jong ki nang tapat ka balai kum ki nong yeselok ngidon kam man hikai ya kitu ki bayo MYNSIEM ba kim dei ban ngau sarong namar baki yo Ribaibal henry ngi ban hikai haki baki dei ban don ya ka MYNSIEM jong ka jing ngaurit kani ka long ka benta ka ba kongsan bangi dei ban hikai ya ki tu ki khna ki bayo Ribaibal pi namar ha ka jing long brio teng teng ka wan ka MYNSIEM sarong ban ong o namar ri tang mga bayo ya kata ka jingtrei phala ka jong MYNSIEM henry ngi dei ban pen ken mau yaki na ka ktien ka jong U Blei ba U Blei u ken teu ya kita ki bas ngaurit henry ya kita ki bas ngau he U Blei u ken tat yaki ka proverb ka lenong ka balai ka khot ka balai fu saw ko ong u ai ka jing ai ya ki bas ngaurit kumta kum ki nang yeselok ngidon kam ban hikai yaki ni ki khna yo Ribaibal ba ka ka ba don kam kalong ka MYNSIEM jong ka jing ngaurit nang ta ka basaw ka bangidon kam man yeselok yaki ni ki yo Ribaibal kalong ba ki dei ban yaine hadu ka bakut om tang shipor namar ladaki kem yaine ha ka jing yo Ribaibal ka jongki ha ka jing long MYNSIEM ka jongki kala ban lam sya ka jing leran bat kalong ke ka ban no MYNSIEM bahaba kini ki khna yo Ribaibal kim ne jing mut ha ka ta ka jing yo MYNSIEM ka jongki kila ban ja no lani kila ban sya elam bakala no bat kumta ngidon kam ban pen syai haki ban pen sngu tho haki baki don kam ban yaine hadu ka bakut nang ta ka basan ka jing selok ka bangi don kam ban ai kalong bangi de ban Wallam pat yaki sya ka na ka pyrthei sya ka jingpule bat sya ka jingtrei jongki nga kan mau ha ki tu ki por ha wadang jurba ka Ribaibal bon na kini ki khna ki bi Ribaibal kila shu lapmit ha kata ka jingi otia Ribaibal ka jongki bat kim kwa shu ban wan phai pat sya ka pyrthei dan na pedeng jongki kim sultanat shu ban lech ki school kim sultanat shu ban lech ki jakatrei ka jongki bat kane ka wan rai ka jing shibon ha ka balang ha ki yeng ki sem bat ha ka emlang salang bat ka ka bakham no MYNSIEM ka long bat teng teng ka lam no ka MYNSIEM jong ka jing jai tu ka jing jai pede bat ki ai daw kumne kumtai ki ong ba jisu sha shu ingi bangin late school bangin late trai
Hendak ini ban pai sya ketian ke jong U Blei ke hikai kumno syapang ke jingyok MYNSIEM bat kumno bangi dei ban longpat ki bakit kli ki kam ki jam ki jonge upola ka shithi ka baar ka jong u shikinong Thessaloni kalenong ka balai ki dukot hendriu hadu khat lai hang tu u ai ka jingkan tu ya ki Parabangeit ha ka Balang ha Thessaloni beki don kam ban 3 minut bat ban 3 shitom bat ka dukot ka bisi pau uang ba lada uno ro umon ban 3 tu wat ai bo un bam ro kata kalong ka jing hikai ka bo apostol Paul ai haki Parabangeit ha ka to kapor balada pi ongi yo ka MYNSIEM ide ban pen pauro ha ka jing im ka jongi bat ha ka jing le ka jongi kamat ka bahenrio hikai bakinya iatreilang bat ka jingpynbeit bat ka jingpyniaid balang kaniru kalong ka we ni kimat ki badon kam batang namar baki yo ya ka Ribaibal tang namar baki yo MYNSIEM kamot baki la ban le ya ka ka jing sngewbha ka jongki bat ka wairu baki dei ban sngw thu kalong ba om dei ban sha baki penyaid ya ka jing seng kat kum ka mon ka jongki lane baki le don bor halor ki nong syarai bat ki nong yalam jong ka Balang namar don kat tu kat ni ki bingilai i haki Balang ki bangi lalej baki ne ki hepret ki ne ki samla habaki la yo MYNSIEM ki persyang ban dawai ya ki program ki persyang ban dawai ya ki naki nong yalam jong ka Balang bat kane kala ban yalam syake ke jing mom sengu tenat hedang ide ban ken Mawroh ya ki jing hikai na ka ketien ka jong U Blei sasisin o apostol Paul ka shithi ka baning kong ka jong u syaki nong Korint ka lenong ka bakhat saw ka dukot ka basaw pau ong kumne hendrei to ai bo anle itanat bat ha ka jingrenti ya ki baro pi namar ba ha ka jing syakri ka jangi U Blei don kam ka jingrenti ha ki baro bat kata kalong ka ka bangi don kam JINGIASYLLOK ya Kito ki bayo Ribaibal ka bapra kat bala dei ban ai JINGIASYLLOK kenthei para kenthei bat shinrang para shinrang khamtam lada ki dei ki samla bat ka jaka bani ai JINGIASYLLOK kam dei syaka jaka kanu ka jaka ka bakenja lane jengai na yeng na sem henrei ka biang ka jaka kalong haki jaka pait ba lane hayeng mane bat ka wei ka bangi dei ban hikai yakir kalong bo om dei ban leit JINGIASYLLOK lane ban duai sya ki jaka kendong lane haki jaka kenja kamat ka bakhandai pat kumno bangin ai JINGIASYLLOK ya Kito ki bayo yo MYNSIEM bakhoj kalong bangin pen sngw tho haki don na pedeng Kito ki bayo Ribaibal ki mat ya ka jingki bajur kum ka saw hari don pat ki wai pat ki ba mat ya ka jingtrei ka jong MYNSIEM ha ka kom ka belong jai kum ka wa doi bat kum ta ngi dei ban pen sngw tho haki bakim dei ban ikwa ya ki wai pat la dei ban perthu bot ya ka ka baki wei ki mat bat ngini ban sneng bha ya kini kena yo Ribaibal ro bakim dei ban chule men le baki yo MYNSIEM kim dei ban chukwa jubor ya ki namar lada le komta yo ki sya penthame bat ki sya elam bakla ha U Soitan ngakan mau ya ka jingja ya wei ukna samla u badang samla lut komto u yo kini ki kena Ribaibal bat ka don kata ka jing kwa ka jing trang ka dokno ka jong u bo ngaru ngadei ban yo Ribaibal bat uang banga kwa te ban yo kumbalong lem kini ki wei ki para khana bat ha kata ka jing duai ka jong u duai uang ba try nga kwa ban yo ya ka bor kumba yo ki apostol bat hangta nama ka jing kwa ka jong u kla long palat ka kta ya ka jimut ka jing perkhat ka jong u bat kalayalam baklaro ya ka jinget ka jong u hari aingo U Blei pat baki don ki nong yalam ha ka Balang ki biyo ya ka jingsha yalam bakla jono khona bat ke lahap bania selok ban duai bat bania le persya ya ki bor ki jong BYMMAN hadu bono khona un yo like na ki jing ta ki jingsha te sakum jong BYMMAN na kata ka daw tongin ken mau ko ki Parabangeit baro bangimla ta bania le kai bat ki belong kenja MYNSIEM yo ba kumno U Soitan o wan ban pen thamengi bat ban pen bakalap ya ka jinget ka jonge kamat ka basi pau ha ka Ribaibal ki jingshem MYNSIEM kila bania per iwei na ka wei ka Balang sya ka wei ka Balang niu ka ne ha ka Ribaibal ar hajar hendrio
Badon ki bamat ya ka jing khih MYNSIEM ka bajur. Badon ro ki bamat ya ka jing jai ha ka jing long MYNSIEM ka jong kim. Bad ka jing Hikai ka jong ka long bangim day ban ya bishar iwei. Lani day ban pun kesan baka kadang la ka jing khih MYNSIEM ka jonga ban ya ka jing khih MYNSIEM jong kiwei. Hende ka jing Hikai ka long bangi don kam ban ya buram mar kaliang bat ngi don kam ban ya iatreilang. Namar uday ujuk hi MYNSIEM uba ai ya kini ki jing ai hengi. Kumba ki don shibon ki jing ai ki jong MYNSIEM lani ta ki gifts of the Holy Spirit. Lani paj ka shithi banin kong wa apostol Paul shikinong Corinth kalanong ka bakhat ar bat sure ha kalanong ka bakhat saw. Ngi i huntu kumno bu batay baki don shibon ki jing ai henry ujay ujuk MYNSIEM uba ai ya kini ki jing ai. Kumto ngila ya pej ya kini ki shipau tali ki mat ha ka bayaday bat ka JINGIASYLLOK ya Kito ki bayo yo MYNSIEM bakhoj. Kamat ka baar mentapat ki mat JINGIASYLLOK ya ki bayo MYNSIEM BYMMAN. Kabaningkong henry ngim la pat ban len baki donro ki bayo yo MYNSIEM BYMMAN. U Soitan ubud de na ka jingtrei u Blei ban pen kulmar jingmut ban pen pat pen pra bat ban pen snew ya ka Ribaibal. Namar kata kum kinong JINGIASYLLOK ngi day ban khmi thu bah la ka jing pen kendu MYNSIEM ki wan no MYNSIEM bakhoj de no MYNSIEM BYMMAN. Pila ban kali ka jing kali kum nong an penya pher la dai iwei iyo yo MYNSIEM bakhoj iwei iyo yo MYNSIEM BYMMAN. Ban ka jubab ka bang kwa ban ay ka ni ka por ka long bakum ki syakri ki jong u Blei kum kinong JINGIASYLLOK ngi don kam ban duai ha u Blei kanang bangin yo ya ga jing start na o bangin penya pher hapadeng ki MYNSIEM. Phai biang bat nga syaka shithi ka baning kong u Paul shikinong Corinth kalanong ka ba khat ar ka khot ka shipau. Bat ha uwei pat ka batrei ki kamba bat ha uwei pat ki jing tho lepa. Bat ha uwei pat ki jing penya pher ya ki MYNSIEM. Bat ha uwei pat ki thliet bonjat. Te ha uwei pat ka babatay ya ki thliet. Hang ne u Paul upun syai ha ki Parabangeit ha ka Balang ha Corinth. Ba wat la ki bon kita ki jing ai ki jong MYNSIEM. Henry ngi day ban duai ba u Blei Un pun syai kita ya ka ta ki MYNSIEM. Bat kumno bangin penon kam hok ya ki jing ai ki ba u Blei u ai hengi. Kamat ka baar ka Ribaibal ka bawan na u Blei kalong ka bajanai lane original ya ka ba u Soitan wat ban penthame bat ban perthu bakla lane ban duplicate ya ka Ribaibal ka jong u MYNSIEM bakhoj. Namar katangin syem bakidan arjat ki jing ya kendo ko mga ong ne ha basdang na u MYNSIEM bakhoj bat na u MYNSIEM BYMMAN. Kito ki ba na u MYNSIEM bakhoj kilong kumba khandai pusan persen bat uso ubaki ki penmi ulang uso ubabha. Hari kito pat ki bayo yu MYNSIEM BYMMAN kilong tang khandiat tang kumba 100% AA bat kini ki penmi ya ke jingkul mar bat ke jing snew jong ke Ribaibal. Nang tanah kini kami sa jing bakla jinget ke jingele hapo ke balang ke jing penkul mar ke snong ka thau bat ke jing bananam basnew syapang ke Ribaibal. Kini baro kilong namar ke jingtrei ke jong MYNSIEM BYMMAN. Kabalay ha ka snem arajar hendriu kila don ha ki balang ha ka baki nong yalam jong ka ki syarem ha ki jingtrei ki jong U Soitan. Namar ba uni U Soitan unang ban penkul mar jingmut bat ban penpat penpara ya ka jinge teli jong ka balang. Bat na ka ni iyo i baka mi ka wei ka jing pensyai ka badon kam ka bangide bat ngau thu ba kom ki nong syarai jong ka balang kom ki nong yalam jong ka jinge seng samla ka jinge seng khna bat ki long kemir ngi day ban bat skem ya ka jing yalong teli ha pedeng jongi. Bat kom ka JINGIASYLLOK ha ka nega jamit nga kwa ban ong ya piki Parabangeit ki bala ban yo i ya ka nega Bible study link ba ka nega YouTube channel to long pi ki be ya teli. Nama lada ha pedeng jongi kadang ka jingya pat ka jingya para. U Soitan kerwat ya ka jingmut ka jongi.
nang ta un pen bakla bat un pen kulmar ya ka Ribaibal ka ba U Blei ula thmu na ka banta ka jingpha jonge phila ban kelipat hakane ka por balai uni U Soitan U trei borba hadu ka ne ha ka por Ribaibal bat kata ka lam sya ka poin ka basaw balai bu U Soitan U trei borba ha ka por Ribaibal ha ka jing shisha kan U Soitan U trei te man ka por man ka sngi tang ba ha ka por Ribaibal ka jingtrei ka jong u ka khampau shu namar ba U bisni ye ki khon ki jong U Blei ba yo ki yo mad ye ka jing kyrkhu jong ka Ribaibal ka shithi ka baningkong jong Petros ka lenong ka basan ba ka khot ka ba phra ka ongkum ne to phin le adkar to phin ya sharai na ba uta unong ye le jong pi U ba U Soitan kum U sing ba kyrhu U yat keleng U dawat khnang ya unuru bo un yo ngoi teli U Soitan ulang U sing U bakar ho U ap hakano ko nakapor ka bangi tlot bo un yo ban kenrup ba bo ngoi teli yangi taba hakapor Ribaibal ka jingtrei jong u ka khampau pyrthei bat ka daw ko long U Soitan U bisni te babaro ki khun ki jong o baro shikata ki long ki jong o rai menta ha baka wan ka Ribaibal ki ni ki yo ya ka jingpun kendo bat ka jingkala ka MYNSIEM ka jong ki idan iwe I hebrit iba yo mat Ribaibal ha ka snam arhajar han riu ha ka jing I MYNSIEM ka jong I ong kum ne U Soitan U sngo si baha menta namar baka hima jong o ka nang rit kata ka long ka jing shisha bakat bangi dang jan shu Blei kata U Soitan unang wan bantur persya ngi bat kumta ngi de ban yang scam ha ka jinget ke jonge kendiat ha bangi pe ya kan ni ka lockdown ha kan gi sngi gi bamenta ngi I ro baling ba ka social media ngi I ka jingroi jong ka jinglong MYNSIEM jong ki khon Kristan ngimla ban mudur shwa ka lockdown bangin lockdown gini gi jinga seng link ba ka local channel ka YouTube channel but kini ki way ki benta jong ka social media but link ba kini ki jinga seng ngi I ka jingr hem MYNSIEM jong ki Parabangeit ngi I ki jingr wai ka ba ki khon Kristan ki arwai ka bara shisha ka MYNSIEM ka jongi ngi I ki jingkran ka JINGIASYLLOK but ki khubon ka ktien ka jong U Blei link ba ka Facebook ka WhatsApp but kiwei ki benta jong ka social media ngi ayo U Blei na ka benta kini ki lat pathai khubor re ha ka jo ka por pat ko Parabangeit baro nga kwa ban penken mau hengi bengi dei pat ban husiar bah kum kani ka por U Soitan U trei borba namar kwa te ban pelait suk ya Kito ki balangop ha ki jing melin basniu jong ka jing im bat kwa ru ba kani ka jingr hem MYNSIEM ka bangi mat menta kania chaprang ukwa ban pentlot ya ka jinglong MYNSIEM jonge bat kumta ka ktien ka jong U Blei ka penken mau hengi bangi dei ban husiar ya U Soitan bo wan ha ka dor jong using ban ngoi teli yengi kamat kabasan Kito ki lynnlar ki ba khih ring ka met bat ki ba ksaid jubor bunsien hi ka dei ka jingele persya ya U Soitan pi ba ka por Ribaibal ko ngala kedaw ka basdang kadon ka jingtrei MYNSIEM ba khot kadon ro ka jingtrei jong MYNSIEM BYMMAN ban ngi I don kini ki ba sya te sya khom ha BYMMAN ki ksad ki lynnlar ba ki yam teng ni perkhat ba o kini ki la yok soj henrei kata ka dei ka jing perkhat bakla bat kalong ke besuk keno bakla yakine ke ai ka bangi don kam man sngo tho kalong bangi don kam ban tip ya ka jing ya pher ha pedeng ke demonic oppression but ke demonic possession kadam ka jing ya pher ha pedeng kene ar ha bangi ang demonic possession kamot ubril le ka bril kila sya te sya khom ha BYMMAN bat U Soitan ula syong ha po jong ki bat ka nuksa ka bangi I kalong naga gospel ka jong Marcos kalenong ka basan hang tu syapang tu breu basyong sud unong gadara bat kini ki breu ki bala yo ya ta demon possession ki kam ya la de bekilong ki jong sud kilong ki jong Lucifer bat kumta ki don kam ya ka jing duai kum mangi I kum no ba Jisu ube ya tu ki sud ki badon no tu breu bat ula yo ya ka jing pelaj habangi kran pat ya ki demonic oppression kamot ka jing le don bor
ka jong U Soitan ka jing le don bor jong MYNSIEM BYMMAN haki brio pi dan ki brio teng ha ka por Ribaibal ki dan apa ka jing khia ka met ka jong ki ka MYNSIEM ka jing mot ka jing pakhat ka jong ki bat kani ka wan bot ro bat ka MYNSIEM jong ka jing syap tieng ka MYNSIEM jong ka jing khot slai kum mangi ka nuksa na ka testament ka barim kum no bo sim sol haba udan ha padang ka demonic oppression kawan ka MYNSIEM bishni kawan ka MYNSIEM at penyap yau David bat kumta uhaban khot baki brave kan wan ban duai na ka benta jo on bat kum joro ngi ha ka por Ribaibal ba kum ya kini ki brave ki baidon ya kan ga demonic oppression ngi don ka man kersyani ki da ka jing duai ba Kito ki badon ha padeng kan ga jing sha te sha khom ka jong BYMMAN kila ban light na ka jing syap tieng dan ka jing no MYNSIEM Henry ya baya daipat bat Kito ki bayo ka demon possession ke ai ka bangi dai ban le kum ki nang ya selok kalau mengin be na shi sandon ya BYMMAN ha ka kerteng ka jong Jisu kamat ka ba Henry ki jingtrei MYNSIEM BYMMAN ha ki ni gisngi jong ka lockdown ni i ba ha ki ni gisngi MYNSIEM BYMMAN ro utrei bor ba ha ki brio ban wan ra jing no MYNSIEM bat kum ju ro ya ka jing syap tieng ba U Soitan wan bat pen syap tieng ki brio bat ka jing syap tieng ka jong ki kalong ka bom dan nong rip mai ai bat ka ai ka bangi dai ban le ha padeng ka jing syap tieng ha padeng ka jing no MYNSIEM kalau mengin pai ka tieng ka jong U Blei ngin pule ya ka bangin IT ya la di kenang bangin yo ya ka bor ban ya le persya yo BYMMAN obawan lam ya kini ki jing sngau ha ka jing im ka jong e habangi pai ka sithi ka baar ka jong Paul su Timothy ka lenong ka ban kong ka khot ka ba nyau ong namar U Blei shimla ai hingi ya ka MYNSIEM ka jing syap tieng henrei ka jong ka bor bat ka jong ka jing it bat ka jing le adkar nang ta shu David akasam ka basau puar ka khot san bat henriu uang balai phalong ka bala penno ko ka MYNSIEM jonga balai phalong ka bala pen khi ko ka MYNSIEM jonga to kermen hau trai te phanyo mat ya ka jing pen khia ki khamat jong on kata kalong ka khubor na ka banta jongir ko ki Parabangeit baro ba ha pedeng ka jing syap tieng ha pedeng ka jing no MYNSIEM to ngin pha ka ktien ka jong U Blei bangin IT ya la de bangin yo mat ya ka bor ka jong on kamat ka ba nyo ka wei ka dak ka batikna jong ka jing sha elam baklado U Soitan kalong ka jing sarong bat ka hangamai ilai kendo shibon ngot ki bakam ya la de beki yo ya ka Ribaibal MYNSIEM bakhoj henrai ha ka jing long ka jong ki bat ha ka jing le ka jong ki pat ki pen pau bakim yo ya ka takabor ka banau MYNSIEM bakhoj henrai kalong ka ai ka bawan na MYNSIEM BYMMAN na ka ktien ka jong U Blei ha ka sithi ka jong Paul sikinong Galatia kala nong ka basan dukhot khat khandai hadu arpawai ka kranshai ya uso jong ka jinglong do bat kita kilong kata ka baklim ka jingbom khoj ka bale nuti ka jing mane blai thau ka jing ai ksut ka jing yashon ka jing yania ka jing pihun ka jing bitar ka jing yapat ki jing yakhlat ki jing yapai niam ki jing bishni ki jing buat ki jing di kiat hau bat kum kita upol ukran shai hang ne balada phi ong ba phi yo ya ka jingtrei bat ya ka bor ka jong MYNSIEM bakhoj pen pau ki balong na U Blei henrei kita ki basarong kita ki bahangamai ki pen pau ya ki balong kinjado bat kini ki bril kilong ki bay le persya ya ki kam jong ka balang bat kim nyau kor ya ki nong syarai jong ka balang i kum tu ya ka jingtrei ka jong MYNSIEM BYMMAN hakikat tu kat ni hendak ka jingkeli ka bapila ban keli pat sa sisien kalong tu kumno ngine le persya ya U Soitan bat ka jubab kalong haki arteli ka wei kalong da ka jing duai ba U Blei Un pelat ya ki breu ki jong o na ka jing cha te sha khom jong U BYMMAN bat ka baar kumno ngin pelat bat ya le persya ya U Soitan kalong da ka exorcism lani ka jing be aksut pule ha ka gospel ka jong Marcos kala nong ka bakhat henrio ka khot ka bakhat nyaw kong kini ki dakro kin bot ya kita ki bangay
haka kerteng ke jonga kini be no e kiksoi ke gospel Matayus kalenong ke basipau ke dekat ke bapra ke ong to pen kia iki bapang to pen khot iki bapang nyang tholi to pen empat ya ki bayap to be no e kiksoi philap pediang ai to pen aiบัดหาบางทีพายปัจจุบันกิตาบกิกรรมกิอพอสตอลกาลน้องกับขัดหันเรียวกับขัดขัดเรียวดูขัดพระงี้อีกุมโนอุปอลบัดอุสิลัสหาบางวันกับตัวขณะกับชงสุดบัดกับเครนเบอร์ตองกิลาดูมอกเอตกิกสุดกับบัดหาปอจงกาบัดกิลาเบเอตกิกสุดบัดกิลาโยมาดปัดยากจึงเป็นขี้บัดกับกับบางทีดอนกำบันเล่กุมกินน้องยาสลกpersya ya Soitan kalong bangi di ban hukum ya BYMMAN haka kerteng ke jong jisu bu deban pelai ci sendon ya ki beriau nak ke jing syate syakum bat ha kata ke jing bek suit la ban long bakini ki ba syate syakum hau BYMMAN ki la ban kewa leng ki la ban hella ki la ban lynnlar re ngi dei ban ken ma ba kum ki nang ya selok nyim dei ban kulmar jing mot re ngi dei ban yeng scam haka ketien ke jong Blei bat ngin pan bor na Blei ba haka kerteng ke jong jisu ngin job halor ki ksaid ki krei baro bat ke ai ke bangide ban kan mau kum ki no ya selok bangim dei ban syo ban thap la ne ban kta kti ti ki brio namar ke jingele ke jongi kamlong te ya ka do ya ka snam hendrei ya ki bor MYNSIEM kamat ka bakhandai pat ka ba pen kan mau hangi bangide ban pen kre bahaya la de ha ka jing duai da ka jing pen kop ya la de da ka atiar ke jong Blei sa sisen upola ka sithi ke jong o sha ki nong Ephesus kalenong ka bahan riu ka dukhat sipau ha dukhat prang ukran syapang ka ta jingking atiar u Blei balai don kam ya ka jingking atiar ka jong Blei ba ka jubab ka bu ai hang tu ong namar ba ka jingya le ka jongi kamlong ya ka do kamlong ya ka snam henrai ya ki hima ya ki bor ya ki nong sanshar pyrthei jong ka ne ka jing dum ya ki jing BYMMAN bakanja MYNSIEM ha ki jaka baneng henrai ningkong kum ki syakri ki jong Blei ke ka bangi dei ban le kalong ni don kam man kala bamot chai ya la de la dangim pat yo mat ya ka jing kala bamot ngim la ban be yo ki bor BYMMAN na ki wai pat nang ta ni de ban pen khoj ya la de na ka pop bat ban pen klan ya ka jing ngai ka jongi namar ladangi ngim long klan ha ka jing long MYNSIEM ka jongi yo kalam yangi pat sha ka jing le ran piken maun em to ka jing ja ka bangi syam ha ka kitab ki kam ki apostol kala nong ka bakhat khandai dukhat iwei ha dukhat henriu ha ka ba kita ki nyongot ki khun uskeba ki sngau klan ha ka jing la ka jong ki bat ha ki ya persyang manale persya ki bor BYMMAN jayu ki panban ki syasyo haduk ginda mong hau tau MYNSIEM BYMMAN bat ka ai ka ba MYNSIEM BYMMAN ukran uang ba yau jisu nga itu ya upwal nga itu andre ya pingam itu bat na ka ne ngi yo ka jing hikai ba shwa bngin lek ban ya tur ha ka ta spiritual warfare le ne ka thma ba kan MYNSIEM ngi don kam ban pan kre shwai hala de bat ngi don kam ban pan bor no Blei bangila ban job halor kini ki bor BYMMAN baro kamat ka basipau yele persya ya U Soitan ka sithi u Jacob kalanong ka basaw ka dekhat ka bahnyo ko ong yele persya ya U Soitan te un pet yap no napi ka atiar ka jongi kum ki Kristan kum ki syakri ki jong U Blei kalong ka kerteng u Jesus Christ onda ka jing la ka bor ka jongi onda ka jing ya nia onda ka jing ya syo ka jing thap henrai ka David ha ka nong rim ka ketien ka jong U Blei lamar ngilai i ba ha ka por Ribaibal ha ki tugis nam arajar henriu ha ka jing mut bril ka jongi ngi perkhat bangi la banya le persya yakini ki bor BYMMAN da ka jing ya syo ka jing ya thap ka jing bom sensar henrai ka ne kam sai so ai namar ba MYNSIEM BYMMAN ru dei MYNSIEM ngim la ban le de ki balong da ka bor bril ka jongi henrai yakini ngi job da ka bor ka jong U Blei ladangi phai sha ka sithi ban kong u Yohanes kala nong ka balai ka dekhat ka ba phra ka ong kom ne ya ka ne khnang la pen pau ya khon U Blei
bo onyo penjot no ye ki jingle jong utau soitan shu akala nang ka basaw ka khot ka basaw ko ma phi long na U Blei ko khon heb te pila jok thiaw yi kita na ba ulong ubaham kraw ubah phi ban ya uta ubaha ka pyrthei u Jisu ubadon hapo jangi ukham kraw mo o ban ya uta ubaha ka pyrthei namar kata habang yele persya U Soitan ngim dai ban syapting namar ngi dai ban tip bo Soitan ula sya penrem lepa hau Jisu Kris ubalang utrai badunong pen jangi ke gospel ka jong Lukas kalanong ko sipau dukhat khat nyau dukhat khandai ko ongkom ne ngala ai ka bora phi ya ka ban yo roi halor ki beseng bat ki nyanglar tham bat halor ka bor baro ka jong unong shun lada kito ki ba syate baman kito ki ba yo ya ki ksut ki ainia ke ai ka bangi dei ban le kom ki nong ya selok kalong mengin kedau bet ya ka jing shisha na ka ktien ka jong U Blei bat ngi don kamro ban khliap niai ki daka jing shisha na ka ktien ka jong U Blei bat daki khot Bible henry bangin la ban le kata ka don kam ning kong yangi kom ki nong ya selok bangi don kampan bangin puli testai ka ktien ka jong U Blei bat lada long ka bala bangin puli lendet ya ki khot khnang bangi la ban le persya ki bor jong baman bat ban job halor jo kamat ka bakhat we balai bagi beriu ki bayok baman ki ki ele ki lynnlar ki syo ki kenjat bat ka jubab kalong ban namar ki ne ki bayok baman ki yo Ryngnga yo ki perkhat balada ki ele da ka bor beriu ko jong ki da ka basyo da ka kenjat ki la ban job persai hendai ngi dei ban kan mau sa sisin baka jingele jongi kamlong te ka senang bat ka do hendai ka jingele kalong ka bakenja MYNSIEM namar kata kom ki nong selok ngidan ka ban sneng ya kito ki lynnlar bat ki bakhi ele bakimla ban be ki ksut daki atyar jong ka do hendai ki dei ban ele diki atyar jong ka bakenja MYNSIEM kamat ka bakhat ar bat ka bakhat du habngi syam yakini ki bayok MYNSIEM kumne ki dah padeng ka jing syate ka jing khi pisa haki ka ai ka bangi dai ban le ka long ba ngi dai banda sumar bha bat banda yet banya kom ki noya selok wat syukno bakini ki bril ki syate syak khom U Soitan lani mengin syukno ba au don MYNSIEM baman apo jongki namar baka jingele ka jingyak ksaid ka jongki kala ro ban long na kiwei pat ki daw bat haka counseling psychology ki ong kita ki psychological problems lane ki jing bambiang haka jingmut jing perkhat jongki lane kita ki psychosomatic disorder ka bomot ke ai ka basdang na ka jingmut jing perkhat nang tak apar sa kamet hab ki bre ki pang ki sitom ka don ke ai ka bakhia haka jingmut ka jing perkhat ka jongki but ngakwa man pensyai hang ne bakum kini gijing kim long ka jingtrei no MYNSIEM ba khot lane ka jingtrei no MYNSIEM baman kini kimi hi na ka jingle lane ka jinglong jong kita gibreu le se ka dan ka jing hakilong yeng ka long sem ka jong ki bat bunsien kini ki jing ki bla shu set khop apo jong ki pau pyrthei ha ka por Ribaibal khaddo ya wai ngakwa ban biang sa sisin baka Ribaibal kalong ka jingtrei ba phla jong U Blei ban thau thamai ya ka jing ka jongi ki breu ya ki long yeng ki long sem ya ka balang bat ya ka lang sa lang ha ka Ribaibal MYNSIEM ba khoi upon kendo ki breu syapang ka pop ka hok bat ka jing bishar ka syong hangi bat ban lum ya kita ki jing od na ki lengkha bat ban penek pensa ya ki jinglum haka tiar ka jong utrai ka balong ka balang to U Blei Un yarap bono ai boringi lingba ka ni ka jing hikai haka ni ka janmet kumno banya selok ya ki bayo Ribaibal U Blei na ka buram ka jong amen.